Khasi Authors Society KAS kala syem ya ki sautali ki rai ki bakentup halor ka jingdawa naka sorkar pedeng bakan wan rakno daka official bill kenang ban la ban penrung no ya ka ketin khasi haka kernit bapra jong ka riti sensyari hapo ka darbar ka ban wan jong ka parlimen. Kani ka jing shimrai kalawan long ru hadin ka jing siso ha ka jing penlong ya ka national seminar halor ka ketin khasi ka thok ka tarbat ka culture ha Delhi lembat ka jing ya ki bajai jai bala penlong hajan tar mantar ha ka arp khandai bat lai pho tadik nailur baladem. Habakren Shakilat Pathai Khubor hakasngi palei u presiden ka KAS u Dr. DRL Nonglai ula ong nilarai ban kerpat ya ka sorkar India lengba ka Ministry of Home Affairs ban syem ya ka sinjam na ka benta ban wanra da ka official bill ha ka dorbar ka ban wan jong ka parliament namar ka ni kan dei ka sinjam ka ban la ban penrung ya ka tin khasi ha ka kernit ka bapra jong ka riti sensyar khadar jong ka ri India. Nakal yang ka sorkar kan ha ban penkelai ya ka kernit bapra ban penrung ya kino kihtin bakin long no shiventa jong kihtin ha ka kernit bapra. Nalor kata ula ong ru baka KAS kala shimru ya ka rai na ka benta ban pan ya ka jubab na ka office u menteri katnat kampo yeng ka sorkar India ban tip ha ka bayadei bat ka jingya syakmat jong ka dorkhas jing dawa ban penrung ya ka kihtin khasi ha ka kernit bapra ka riti sensyar khadar jong kari. Syuk ula pentip ru baka KAS kala ya kendu ru ya menteri kampo ying barim jongkari u Rajnath Singh ha ubnai kala lingkot arajar khat khandai kumju ru ya menteri kampo ying bamenta ha ka arpsau terik naitung arajar huai ha ka nong ba Shillong. U Dr. Nonglai ula ong ngidang yo ya ka jubab na ka MHA tang ha ubnai leber arajar khat khandai bat hadin ka ne ngim shemla yo jing tip issue omdan setia ka jing aiktian na ka ministry syaka KAS la ne wat syaka sorkar jela dei na ka ne ka daw ngila syem ya ka rai ban pan ya ka jubab na ka sorkar India. U presiden ula pentip ru baka KAS kala pha ru ya ka documentation ka bay dei ber ka ketin khasi bat ki babon ki jing tep ki ba syong nong rem syaka presiden ka ri India kumju sya menteri rang badu bat menteri kampo yeng na ka benta ka jing tuklar lem ha ka bay dei ber ka ne ka benta kumba ka long menta ula ong ru baka KAS kanang ab ya ka dorbar ka ban wan jong ka parliament ha syua ban syem ya kino ki rai ki bay dei bat ki sinjam ki babon Hadin melakut kini kan lempung ya mer jing tep Kebabon kini sempang kila ya dan benta la kedau katu kat ni menit andai don kiba semla kenma ban kedau di Dr. Naidlang teriang ni na Port Christ University Bangalore na tai kong Olivia Bang di balong advocate at Supreme Court kituru ilai long ki sempang ban ai dalor ki baipan ti hadin balakut ka jingamir jitem bat ka jingalang panpa ajantar mantar ka khasi of society kala sim south li kirai bat kini ngikwa ya gaban pentem sepi baro ba pen priang lam ye kini kirai ki bangladesh ka beneng kong kalong ban pan jing shai na ka office jong u union home minister u Amit Shah halor ki dorkas ki bingla submit so how January hajar arpoi habawan Shillong wat la ngim sim la yakendo markmat yo rei ila ai ya dorkas lengba menteri sorkar ka topor ba nanta ka weipat ka jimpen kan mau yo kedai ka arp sau tring jong Julai arah jarak kuai ha ka bangila daya kento markmat batu hangne Shillong ha jinran ka jong o chief minister o Conrad K. Sangma jinran ka jong chief secretary al gopor bat ki wai ki officer dan rei hadien jong kito ki jinga kento bat ke jing ai ki dorkas ngim simyo jibab ai menta kawai karai bat katagalong karai ban kong pan jing sai na ka office jong u menteri kampo yeng ka sorkar India hangno ka don kenika kam jong namat la ong tinawai bantep ya ka status jong kenika jing dawa jong namar mensyua habai kento ya u Rajnath Singh baru Rijiju Kiran Rijiju au January rajar khat khandai tang hadin arbanai nilayo ya ke jupa ba ka ktien khasi ka don
haga less jong ki pending demands lai po pratli ka tin ka sigre ka way but la yathu yangi haga ta jubab ba ka ministry kandang pegnia ya kene kam ti hadin ketua paden dang le kendo ya u Amit Shah hadin bang la submit ya ki dorkas jongi bat ka jinga kendo markmat bat uru ngim sim yo jubab kumta ni la rai ban pan jing sai na ka office jong menteri kam po yin ka sarkar India hangno kadan kene kam ka jongi ke baar pat ka manglai sim ya ka rai ka long ba ka sarkar India ke bamenta kan simno mardor ya ki sinjam ban penkre ban wanra ya ni ong ka anra ma ni ka bel hapo parliament ha ka sinsyong dorbar jong parliament ka bansawan laga long kloi kan no ne khamslem rei ni ong ba ka dei banwan ra no ya ka bill nakaliang sinsya ka official bill nakaliang jang sarkar ha parliament ha gnika sinsyong dorbar jang parliament ka ban sadong ti ka wei pat ban submit ya ka thop jing pen biang jing tep ka documentation but ni la submit ya kane kini kedai ka documentation kaba ni layo ban submit bro shelter ni ai ye ki dorkas lam dala ye kaban bu sijaka ye ki thop jingtep baro rei ka khasi author society da ka jing tresitam ni labu ye ki khat ki ba dan ka jing tebet ke bakarpang ban lum ban lang ikini ringkat bat ki sabot ki jingpen sisa lani ki justifications baka tien jonge kala long kabat la day por la slam ban rum no apo ka khanet ka bakra tingila yo ban submit ya kan ni bat ka bakado ka basal ka long ban up ya ka jubab jong ka sarkar hapo kapor kabangila dawa ngimla banbu ya kapor hendrei hapo kapor bangila dawa kabamati siwa jongka dorbar parliament kaban session bat ladangin yo ka jipa ngin sa penong daki wei pat kilat jingaki kilat jingdawa jongi ti yakini kirai ringkat bat kijing penken mau ye ki babon ki jingyat nanti jong le ki jingdawa ringkat bat ki jingat ho sithi apnang ka home ministry ki jingya kendo da ka bangilet da ka kanhon sa Delhi bat kum juru ane silong ni lara ya ki dorkas ki batmai ringkat bat ki kot kisla ki ba ngila sulang agar dorkas ni bandaj ai sya ka office jong o minister kampoye mangabatu general secretary Dr. Arti Kharsiye nangta sya ka office jong o prime minister bat kumjuro sya ka office jong ka president jongkari but menen ngila la banle ya kata but ka receive copy ka bangi layo kini kidai ki bala received deki to hilai talli ki office kata jong u union home minister prime minister but president jong kari ta tie giwei pat ki Penat sarkar ki ba ni lapha ya ki copy na kam tare jing tip jong ki kalong sya ka Ministry of Tribal Affairs sya ka Ministry of Culture but ka Ministry of Minority ta tikata gadai ka kam ka bangi la pendap hado nen kasngi
ni kelampat ai ka jing kren api gino tho bor hadin jo ka jing pendap ya ketu jing alam nomor ni kwa ban ap shwa hadu bangin dayo ban le ai ikot kisla kibran kam tingran dap menen janmiet ikini bara ta ti menta kebasa kedai ke jingbotian kebasa kelong ka jingbotian ka khasi otor society kan botian o kawing ngeklet bangi rayo ro ya ke jing kendo arsian bat uwe MP baru tahu dari Rakesh Sinha MP jong Raja Sabha badan hagiliang sarkar bat kejing kendo jongi haka step jong kasngi nengkong kalong kejing keren ke ba la jerong ba lengim patla ya kaban ai shu yi kot kisla namar ya kedi ngim simla ban penyo kopi nado bangi pelaj ya kene saja tingirang shon biang hakasngi baar he to kambat hakasngi baar ngirang shon biang bat ngirang lit ai biang ya kene ka documentation haka sngi ke baar menmiet nyo beche Syau Rakesh Sinha ringkat bat kajing ai kopi ye ki dorkas ki bangi lapa syau Home Minister syau Prime Minister bat syau Presiden syau Presiden Jangkari ti yamata ngim simla ya kabani kendo bat ki waipat ki he sarkar like no tang bat uni wai MP uba hakajing tip jongi udan ba ka jiajan but Prime Minister kumjuro batu Union Minister naga takadaw ngi sa jet knang banyo bat ngi rayo banishong batu ASEAN to ti kajing kula na kirim jugu kalong bet banikren batu Union Home Minister umpatla ban ai kawai pat kajing kula palat ya kata nrayu ongan sa simkia banyak keren yang kena rekam, but Union Home Minister ke mat ke bakongsan bagi ibu kalong ban wanra yak anrau ha parliament ha kasin syong darbar parliament ke bansadong di menta ke jingbut dien kan long yakini ikut kisla da ka bangin wan yiki jingtep kan bala da ka bangilet chiki ministry ngladan ro ka tim ke baklan ke jongi hang tia dali itu ki badan dali ken bodien hang no ka dan ne am ka jing persang ban sim ye ki sin jam ban pre ya ka bel hadin ba nilayo ban submit ye ki diki ban ai ye ki diki dot khas ki jongi te ka jing bodien kan long sekitu lai khamtam ki bangla ai ye ka dot khas office jong Home Minister, office jong Prime Minister, but office jong President.